Good morning, ye pi baro, step ke bakamen, ye pi baro ki balak ban pej, ya kan ye ke program, ha kan ye ke por. Ningkong ni aingo U Blei, bula pli ngi kan ye kalan, sa shisen pat, ngi la ban mani, ban syakri lingba kan ye ke online worship. Ni pediang sngo baharu ye pi baro ki balak ban pej, bat yo sngo, ya kan ye ke kubor. Nadu ki hep ki berit, ki khnah, ki khun samla, rengkat bat ki kini ki kipa ki jongki, ki balak banyak don lang, banyak sengap ya kan ni ke kubor, na ki ying ki sem ki jongki. Bat ni kentu ye pi bangi khot subha ye pi baro, bat punya snok tilang bat ni, bangin syakri U Blei, lengkat bat ke Jingiaseng khnah, jong ke balang Nongthymmai, ha kan ni ke por. Ting ni pen pau ru ya ke jing sungu ya kini pastor kita membasan bat baru ki bala shimkhia ban penbet penbiang ya kani ke program nak away katayo syakaway katayo bat kumta ni dap da kejing sungu ke bakrau ki namar klem kejing trash dom kejongki ni tiap kani ke program kenomlong ke bejob bat kumta ni ai ku Blei kini baru ki badan mo behind the scene ku mangiong ki bayarap ban penlong ya kani ke program ke bejob U Blei nang kurkui pi haki jing trash dom jong pi baro. Di syua benginya cakman ngakerpat yang hilang baro benginya pet ya kan ke program kam tami ki kun kena bat benginya but lang ye ini wei memory verse lani dukot kot ba iban nongkum jing lamplang ha ne kapor tu nginya ong lang ini dukot kot ba ibangila ban syam nak kitab Joshua kelenong ka baningkong dekot ka bakhnai kini ke dekot ngi nyebut lang mo ta ongken tulong ubaklan bat ubaslur baha what ting lemni what kyu namar try U Blei jongmi don rangkat bat ni kat sha kaba milet ong biangken Joshua iwei khandai tulong ubaklan bat ubaslur baha what ting limni what kyu namar utrai U Blei jongmi udon rangkat bat ni kat shaba milet to kengin ni pendam lang hi jingwai kukpa jingi bhabneng sajisian pat ni wani kislajat ki bakhut ki jongmi kupa biit ni dap tang na jing ai ngu pakrai mi sumaringi akan ni katayo ba akan ni kasni ba masyaingi atrai ni la ban wan kum ni akhmat ka khet ki jing isnai ki jongmi ni dwai ki jing don kat ki jongmi trai ba bha ni dwai ki jing isnai ki jongmi ba don kat ka program baro na dok basdang hadok bawai nak jongka ni dwai ki special number ki jingpule na Ktien ki jong U Blei ki jingkren bat ki baro ngi shu IT be hame kupa tu yang senda jungi batu ya rap abin yo sngo ya kabor jungi tu sngo wingi tu don kat lang bangi naduk ke basdang haduk ke bawai no namang ipan kini baro apeteng Jisu amen mentapan tu ngi ngap ya ke jingrwai na iwe I hebrit iba keteng ijiana una merthong bat hadien jong kani ke jingrwai jong ijiana dan sayo ya ke jingpule sedang bat dwai na inadia esalan kharkongor bat hadien jokani ke jingpule sedang bat dwai na inadia ngin sayo ya ke wei ke instrumental ke bangin a yengi ban a shingi da I dawan shwa Carlos I marbut I roinaka Marta I Gabriel bat I lamonda mi tung ni ngap ikini program iwe hadin iwe pat You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are
program Ya U Blei. Amen. Shra bangan duai an puli naga Ktien jong U Blei shaki Ephesus long kaba sar dukat kaba ar kaba ong daka jing sngret bat daka ba jing jam not bado daka jing ya sha slam bat daka ba ya sha parlak hi ka jing it an puli ru naga kulo sai lunang kaba lai dukat kaba kat ar kaba ong namar kata kum ki bala jet ki ba khoi bat ba it jong Blei to phin yakop ya ka do not ka jing sngret ka jing sbon ka jing sen a ka jing jam not bat ka jing ya sha slam Toy ni duai. Jisubi ni ay ngo eme namar mela rila sumari ni aka bas ni kuble shubon ro namar mela edai ni da bon kitchen pang kham tam nu klam COVID-19 ni ay ngo eme hakani ko por namar ni yok kalat ban mani ka teng ba khoi ka jong me kur khui ni ben long ki khun ki jong me rap ni bangin long ki khna ki betip sni ki ba ko ngo ki mi ki pa ki nong hikai bat ki ba ahel asan bat ru bangin yat ka linti ka ba pen sngo bhai me kur khui ki para bangya I para khna bat ki brew ki ba pe kini ka program doni ka ru bat ki brew ba ro kham tam ki ba yo ekini ka jingpang erap ki ba kin cham no kur khui ki ri ba ka chala ka jong yi ban lat no nu khlam erap yi ben yo ka me ka ba ko ba kya sumar ba ya dai ni ki aka bas ni doni ka ba ka program ka badang sa ru ekini ki aka ba ro ni pan amen
tenat ndai gitu ki jingrwai gitu ki jing tem bat ni ai ku Blei ki baro ba ye ina dia ro kumjuh bila pulien ka Ktien ke jong Blei bat ni duai bo Blei nang kur khu ye pi ki khon khna ki khon hem ha ka jing persang ke jong pi ban shakri utrai bat ngenge ba pendon kami kini ki sap ki phong ki jong pi baro ha ka ban pendon kam na ka benta ka buram ke jong Blei tu Blei kur khu ya pi bat yang hilang baro ba ye snow ya kini ki jingrwai mentapan ngi lapoi shikawai ke benta ngita kalong menginyo snow ya ke jinghiathuhkhana na ka Ktien ke jong Blei ni di shwa bangan poi ta ka benta akwa ban kli pi ki khon khna baro pi kan mau na em mentala kat nu benai pi shong hayeng klem let shu sha school klem ye kendu shu ki paralog ha school ade mentala long kumba sau benai ni la jrong ma di la miss na em ki paralog hoi ngaru ngala miss ki khna school ngala miss bani EP ngala miss lot iki jingdon bangi sek le ha school iki jinghikai jong pi ki khna bat mangi ru ki nong kai bat hakan ning por ngakwa ban clear fi ka we pila tip mo kat no Sundays ngila miss ban wan Jingiaseng ngala pej ka calendar em menin ngala nyo ngila don 7 kan nyo 17 Sundays ni kam yo ban wan ka jing ka jong Blei ni ngate baro khoi na pi ki tam le ki tu ki khna ki bas smart ba ban wan ka jing ka jong Blei ki na du jing sang khna hadu ki Bible class na do ki class infant ki an mare ka jing ka jong Blei ngate kat no pila ngo miss ban wan ka jing ka jong Blei ngaro ngala miss bai ki khna Sunday school jonga but nei ngakwa ban ong ko wei ba ngakwa ban ai ka Iaroh ye pi ki khna ki hep ki khon hep ki khna ki badon hela yeng bila long shisha kita ki badon kata ka mensim jong ka jingesha ban ai thumbs up ye pi baro namar pilong ki heroes mo fila nget skep nget sneng ma ki ong shong khop hayeng wat mi shaban wat leka shani nei pi ko be ye kita baro ki jing ong pilong shisha kita ki be yesha ki ba ko ngut sneng bat pide shisha kita ki heroes mungi ai ku Blei tang ye ki wei ne ye phim kan mau shu an rei ngateng ong ki khna baro ki de ki heroes namar ki ko ngu ya kita ki jing betha ki baka sarkar ka ai lengba i nang tai lengba ki jing betha jing imei pa baki basan ki nang penya jong ka snong ka thau ki ong phi wat mi shabar wanum lek kai phi ko ngu pi aisha pi shong khop hayeng ni ngatharai bun pha man phi don ki plans bahe ban le ni menta shubu enta this year te birthday jonga ngan le kum tan dei kita ki plans baro ki la pulom lut dei nget scam U Blei haka por bat kaya ka jung un sapli biang ngi kalat kalenti ngila ban wan men kiu ka yeng ba khoi ka bakantang ka jung ngin mani bat shakri u ya menta ngin shong khop shwa hayeng ngin nget ye ki jing batha baro ngin long patient mo bat nginya long ki bayai sha tie akan ni kaporu shwa bangin ngakwa jingiathuhkhana fi akan ni ka step ru shapang wei brio ka nya ka Bible ka bala ngila ban shem na ka kitab ka barim ka Old Testament bat kata ka dei na ka kitab ujub to la da pia donya ka Bible ani ka kot ba akiti ki jong pi ka Old Testament ka dei ka benta ka bahasa khmat jong ka Bible ba ladangi plate ha ka page 653 nris pa san pulai ka kitab ujub ka sedang nang ta ti ka ni ka dokot ka don ha ka page ka babut bat ka dei ka verse ka bapra mo page hang ni ka dei 6 7 nang ta page 8 nang tu ka dokot jangan puli ya ka tu ka dokot ada pilalap ya ka ti supaya page lang nang ka kot ba kitu ki khna ki badang red kin saong ya email pa kin pen plate la mo itu ka kot ba token tong ya puli ya ka tu ka dokot tiu try ula ong ya usoitan melakmi thu ya ushakri jonga ujub naba om don ubakat ma u hak khndo ubriu ubajanai bat ubabej uba shepting ya U Blei bat uba kyar naga basniu makwa ye pi ba fin kan mau ye kitu ki Ktien ubriu uba janai uba bej
uba shep jing ya U Blei, bat uba kiarna uba sniu. Kini kin longkum ki Ktien lani ki keywords ma ki bangakwa mangin yakan mau lang hakan ni kapor lengba ke jinghiathuhkhana ka bangin sayo snow syapang ujuk. To mentangin ya pek no yakan ni ke jinghiathuhkhana mo. Si CNM menchua la ong ha ka Bible la don way ubriu. Ni ubriu kuteng ujuk. Ni ujuk usyang akwai ke snong ka bakerteng use mo. Ti la ong ha ka Bible ba ujuk long ubriu. Ba eat U Blei, ba nget U Blei, ba kongu, ba le isne, ba isne ki briu, ki badon ha ka jing bat kam tam ka Ktien jong U Blei ka thu ingi ba ujuk long briu ba riu spa ba. Mo long briu ba riu spa ba. Bat tem ha ka Bible ki la ong ka ong kumno ba ujuk udan da ki hajar ki kada bat ki masih. Udan dah dihajar pula mudur thousands kada bat ki masih. Dak mendai dang kata ki ong ka Bible kaya thu ingi ba ujuk ulong ubriu berius pa ba udan dak ki hajar ki lang berat ki jong u. Hajar. Dia mendai dang kata ru udan dak ki hajar ki ud. Pinsai i ki tu ki dor ka no ki jingbun ki jingri ki jong ujuk. Nang ta pula ban mudur. Bala dah pidon kini ki merat ki babuan kat ni pilong man bu haja kabarin habdon nak cakap baheb haban ri ki ka farm ka baheb ha tharai mo ngin dan tang santeli ki masir ula de bandan ka farm ka baheb ha berkat ma pi ujuk don dak ki hajar ki merat ki jingri ki jong u bat habdon dak ka farm ka baheb ha nalor kata habdon ki syakri syakor sibun man pek ban ai bang kita ki jingri ki jing don jong u kom tag la ka Ktien ke jong U Blei klai thu ba ujuk udon diki hajar kita ki jingdri ki jong u udon ka farm ani ka jingri ka bahe ba ka madan ka bakham sung tanat ka ba ka Bible ka thu english pang ujuk ya kalong hebret udon pongut ki kon imagine pongut dan dunas tang we ban long we football team dei udon pongut ki kon udon 7 boys, nyokut kishin rang, bat laingut ki kentai. 7 plus 3, 10. Udan kini ki kun ki jong u ki don hadu shipo ngut. Ta ka Ktien jong Blei ke thu ba uni ujuk im ka jing im ka basuk ka basan ka papahu ka bapahai. Kemen bet man ka sni usyakri mani hok I U Blei. U Blei iet ba ya u. Iet ba ya ujuk. Dia kau kesin, niu setan don setan. Urat keleng ya kepertai upek kepertai. Dia U Blei yo iu ta setan, kuat iu ta setan, kuat uang, wan hajan uang. Ko setan. Melaju kemi yo teu syakri jonga. Ujub. Uang kumno. Ujub upek kenta uang hot ngalayu iu setan. Tuong melaju i usyakri jonga ujub. U Blei fitem wai ka certificate, character certificate ujub pada semua tenat pa. Uang kum tu ka dekat banya kuliah mana kum no. Ubriu, ubajanai. Kat U Blei ban ong ubriu, ubajanai. Ubabed, ubashepting U Blei. Bat bakyarno nakabasniu. Tekum ta uni u setan apa upet kum ta ujub asmo bisi wang ani U Blei kata karakter un ayo ujub bisi pe ujub ta wang ha kum no kum ta te U Blei hajan U Blei wang ko te tau setan wale hajan U Blei wang ku Blei ujub tu ye jamie tang namar memesumar e u te tang nama kerku te u pen bit pen biang no ki jindon kam ki jong u ma ai ki tu ki marat kat tu ma ai ka jaka sibon ma ai ki khon sibon te u komente namar kata u mani u syakri bet tang ye me te u setan ong biang U Blei tep ku Blei lada me pen shoy ang lada ngap me simno ye ki tu ki jindon jong ujo baro me kne lo ki tu baro khot klem pep em unsa i no ye me unum mani shu ne me unum i shu ye me ti Blei
uang yu tau sultan. To jup matarai ujup un liak kum ta. Tarai un kentat no yang ladang penduk no ui kijing don kam kijing u baro. Ladang shim no kita kijing don jing em jong u. Matarai un klet no yang un i no yang Dia Blei uang ya sultan. To kata mela ai permission sultan uang to kilet mentah kilet tes ujup tunjuk ujup pek lada ula upu i no shisha ne em yang temo di kumta sultan ulet dia tau sultan ulet tunjuk ujup tang ba ublei ula ai lupa kawe ka warning ya sultan uang ben lada me tunjuk ujup mem bet pat pan kata ya kejing im kejong do sultan menjur ong to lihat nu no bet sodong pe ujup ante kat udang mani ban ai kejing kenya U Blei usik ai kejing kenya U Blei ujup usik thang na keduan man doi na benta ki khon ban ai kejing kenya din re ke beja sultan ya cakamat kata ka plan kejong kum no ban tenju ujup dia uliak kum no ikas ni ong tau juk dang songkai bahaya songkai yang ta po apalau ngatarai udang dak bam breakfast mo magila liak ka song sa sini kan udang song ta semua kita kajing perta ke bejom mana ba wan ta wei ani ita ba perta yang kata mo chu ana pet kum tau i wei nong wei sakri jong tau mare ulah tai ulah tiang ulah kyo wan hajan jong tau jup uang kumno jup pe uang beli na maria kani jup utau sakri uang jup ko kenrat ke kepala jang te pok te ka caka jong me ka meri kilang berat namtep mentan kilawan kinong tu kila shimlo di ki masi kila shimlo di ki kada jong me ani baru khai la lut uang kita kinong te mdan shu nalor kata tep kila le kumno kila yap lut ye kinong up kat lapan yap lo ikinong am but dan syu balai angta tang mangamar we ngas pet na awan nanya tu me ani cepat ka kri prosesi masih layam oi kada layam oi baro kinong tre layam no kajing susi tu syu dak snap hayuta wanya tu kata we semua sakwe kajing hala wong ku maket sa kata pada sakat kata pada beja pek biang on mare biang suwei wei sakri jong tuju wong balai kum ni ko kan rat wong mam tip se mentan hang te hapok kaleng khang te kacaka mame ki jingri kawan keding ka pajur bah kalam pam dolot ikelang berat ki jong ni kak no tli kilang berat ngong mene hajar ndai tang iwei ndai tang ar hajar kading na beneng kahap kading kalawan kalapam dolut kita kilang berot batau nong tabuannya tu ong layak lut kilang berot kai dan syuk wei ru basa yap lut kilang berot kisah kriru la sabam lut kata kading tang mangamar wei balat penwanya tu emego kenrat wow rapat ka kli kadang ada okey kani percaya ngah los musik udang syong kum taban sengusi ang tahamadan yo sengus ka wei pada kajing sawa perkat hapok ka span 30 minit minit kata jingiathuhkhana kijing cha kiwan wan mare biang suwei taru mare la thai wan ajan to konrat ong balai jayu pada ya me akum ni tahu sakriu ong kum no ong ko konrat mem tip mentan kiwan kinong lutie kinong lutie kila lutie lot ikiut ki jongi paro kitu ki ut ki jong mek ba medan hapo ang tu la lut kila pom lut ya kita kinong apru kita har kila yap kan no kacing si ujup laban mudur hapo ka shipor tang hapdeng shi phang uladu lut bad masi bad lang brod bad kada bad bad kisakri ndar isu halot dia hakan ni kapor baca kini baro ki ujup udan kanungut ki khon kum tong ong mane udan sipongut ki nyongut ki senrang bat laingut ki kenthe ne dia berit kini kapor
ngan kini ki khun jong ujub em kidang don ha ka yin jong wei u hen men kamut ki khun jong ujub em ki se shong ki se get together long kum ka get together ha yin jong wei u hen men ti han ka poru ki don ha yin jong wei hen men ki shong ka ki bam ja ki di sha hang ta ki dang ya bam ya di kala ja yu wan mare so wei nong chakri jong ujub taru tali lei tu la thang ni jong pat tiang palat ti ani ujub wang sakai pada kani ko khubor tau mare wang ko kan rat kala ja ke bas musik thang tan tu wang balai wang mentan kat bakini ki khun jong me ju ko kan rat ko ujub kidang ye shong hayeng jong te wan men kidang ya pamja kidang ya diksha kidang ya lek men kala ja ka eryong ko bacur ba kenja cyclone kala be ker hep ya kata ka yeng kala rat ya kata ka yeng pat ki bite balaja paro kata ka building kita ka kenro ki biar kitap kita ki khun kala tap lo kita baro ki khun baro ship ho ngot ki khun jong ujub kila syatap ha kata ka jingban jong kata ka yeng kila yap lot muddur mafi tang iwei ru em tang ari khun ba yap ru em baro ship homut ki khun kila yap lut jing musik thang ujub la shu ban perkhat un lek kumnu ubat la ka khli udam hamadan utar kijan ki lau senyu baula musik palat ti la shkia Ktien ka jong Blei ko la dem hamadan la tar kijan la ki lau senyu ti soitan ti la kamen wang hang tu ti menta ujub on sa isi U Blei unum nge chu U Blei ngala tip menta ti sa no U Blei but unum mani shu yu ti pe ya sodong pe ujub are ujub pe tau soitan ujub wang Blei yu te ujub mte na pe are ujub udam hamadan udam wang kumno wang nganum i chu me Blei ujub lek kumno udam hamadan bat udwai badu wang kumno U Blei uba ai U Blei ba shimno Iaroh U Blei wang bilawan mudur kat kata ka jing sungsi jong ujub udam hamadan wang U Blei uba ai yang ai kini ki baro bat U Blei uba shimno Iaroh U Blei are sultan aku belum ta pula keluar jengmut wang kumno ta ujub udang i sa U Blei Blei yang perkat yang wang ani pak long fi mat tu jing tenjuk jangai ujub syuk manik biang syuk Blei ngan ong biang ke U Blei ngan kerpat biang ngan tenjuk biang ujub ti Blei biang tau sultan syuk Blei wang kumno wang ujub ti udang mani hi mi tang ba ngatharai em U Blei lada me tenjuk us nak kawai pak dia kata kalong lada me ayu dah ke jingpang em sait no imi ngala tip ti kena ujub unum mani syu imi unum syakri syu imi ti kum tau Blei wang biang saitan to kata khilik tenjuk dah ke jingpang kan mau tang kawai membet ban kata ya ke jing im ke jeng mo ti ujub aku ikasien tip la jayu pek tu kedur pinyu i ba kensan ujub latap ya kemet jong di kita jauh tip em tok jauh di ki dong ki bahe ki ba ki boils em ki ba mi ya kemet jong ki brio basau mapang ha ni perkhat ma phi na mi tangi wei tok jauh ke dong ke jingpang ne hap lek si ki doktor hap yalong ime papa ken hap dalam ni fi doktor hap eye injection ni dang kat tahap dis ki antibiotik dom jam nilai hap puj baro hap klong berkat iwei tok jauh pensitom kata-kata bila ben mudur ujub la ong ka Ktien jong Blei la tap ya kemet jong una do shenrong do selak kejat da ki tok jauh bat Ktien jong Blei ko ong
Ulalong ubala kordet kata-kata nama kajing pang gini kita aja balak palat. Ong la sumi tarai la suja ko umma namet jeng ni kajing dat Ktien jong U Blei ko ong kumnu tiap. La penon kam da kiterwiang kiu. Mantrut ya la dia pek to kedur. Terut la dia di kiterwiang kiu. Kamut kumnu kiterwiang kiu kamut kita ki broken pieces na ki pela na ki kiu na ki eke ushim da katu. Terut ya la dia namar kata kajing dat kajing pang kamet. Ong ulalong saja kata-kata. Susong baik lor kendong. Baru ki isi ki ibennya Setiap kalau jung uru ke ibennya ulah pang palat kata-kata ulah isat met ban pet kala isi ban pet tak ong kumnu. Kani ka kalau jung juk kawan hujub ko ong. Ni kat ni malak jai me. Balai mem eno yu tu Blei jom me. Balai mem kentat no yu. Wan mani shu yu. Eno yu. Tu yap no ru ko ong yu. Eno yu Blei jom me. Tu yap no ru. Kelap mudur kalau jung ko ong komta. Ujub ong kumno. Haba upet ya kata kalau jung ko ong komta. Ti ong tiap ujub dang nang man ong. Bahapa kalau jung ko balai mandang mani yu Blei jong me kum ni. Balai mem kentat no yu. Wan ngat show yu. Bat ko ong yu. Tu yap no ru. Ujub pat upet ya kau ong kumno. Balai ngin pediang nak kakti jung U Blei tang ya kababha tingin om pediang ya ke basniu berkat ujuk udang nang man jubab entah ya kalok jung balai ngin pediang nak kakti jung U Blei tang ya ke kababha ti om ya ke basniu bat lo ong Ktien ke jung U Blei bahak ini paro ujuk uklem la lepop berkat kat kata kejing sitong ke jung klem lepop telong haba kini ki paralok jong ujub lo ki layo sngo mo ba upang kilawan ki ong pet ki ujub kini ai men siam ya ba upang ani temah ba ki wan ki pet ya ka condition jong ujub kila isn palat kim nang shu ban ong kumnu shu pet ya pet ya kata kejing saja ka jong kalong ka papalat tien de kila akran ki ong jub imat malah lepom imat Blei ulah dom meme teo malah penpang meme kum ni jubong makan lepop dia haba kum ta dia ba makan lepop dia beli penpang meme kum ni U Blei no U Blei jong me kentat no yu but what no yu but no yu uru dia kum no ujub lia kum no no U Blei pitharai no yo ke ya U Blei buat umani no ya tau soitan ujub uang di uang ujub kumnu fitep ya kita perlu jong ujub bab iki uang haba unong siuspa jonga nong septi haba unong siuspa jonga ngan om septi bat unsawan ban pelat yang ane kini jingpang pat unom kentat yang unong suspa jonga unom kentat yang dalai leiru ujub ka ong Ktien jong Blei uyai ne skam ha ka jinget ke jong U Blei bat kalau ong Ktien ke jong U Blei kumno fitep udwai udem bat umani U Blei upan U Blei ke jing shai teng udu jeng kermen hoat kum U Blei kum kibrio uru udu jeng kermen teng ukli uang Blei balai ngapang kat ni balai mesya kini jing senjar ken wan hanga deha kata kapor ba ujub dem hakamat U Blei udwai hakamat U Blei ong baka Ktien jong U Blei kalau waleng bakal ke bajur ke be pinye iha ke dur ba ukal ke bajur bat ka Ktien jong U Blei kalau wan bat kala keren ujub bat kalau U Blei ulah pensyai ujub ong ba kujub ngadon la kapelan nang banta jong me ngatip ya kijing pang kijong me ngatip kijing kijong me paro but what do jing kermen ngan sapen khia jong me but amar ta kapor ka ke basnutan na kalong ju khia no kot no nakata kijing pang jong dagi to jao ki bami kot
Kapasno tenat kalong U Blei. Ukur ku ya biang ujub shibon sya. Ai biang ujub. Kita kilang berot kan mau? Menel jo lot la yap lot kilang berot. Ai biang kita kilang berot deki hajar. Ai biang ujub deki lagi masir deki hajar. Kada ki ud bat kumjuh ru ai ki syakri syakor. Bat kapasno tenat kalong Blei ukur ku ujub yang sa shipong biang ki kun. Tenat ni uyok yang iki kun nyawat ki sendang mat langut ki kintai Ktien ke jong Blei ke thuk ong ma om dan ki kintai ki bakham ba brio ban ki kun jong ujuk kata kapor bat ka Ktien jong Blei ujuk im slam badin kata sayo iki kun yo ki siu bon pateng hadu bon snam tam spa snam cheese pa sau pu snam im ujuk ha ka ni ka khandong dia heb berit pisung tunan em itu ke jinghiathuhkhana nei kini ke jinghiathuhkhana kadon em ke jing hikai ngi kani kapor kadon em to ti shwa bangin ngakwa epi bangin penkut ngakwa bangin pet kendiat ke jinghikai bangi yo na kani ke jinghiathuhkhana kebening kong ke jinghiathuhkhana kalong ba ni dei balong ki kun kena ki kun hep ki bayai sya patience ma menang ong ujub long ne ang bayai sya ot u ap ne em ya ke jing sumar ke jong U Blei u ne u kentat no U Blei ne u pet no em u yai sya u demak mak jong U Blei u duai yai ap bat utip unong pen im jong u sepenim te u sepelat u ne kini nama kata don kam ni utang mo un yai sya yang ngiru ngi kena ngi don kam menong ki bayai sya in yai am ndai ban long ki balap la lagi kuai kuat dak mentah-mentah ai no hi te mentah-mentah em ngi di ban up dada imei pai ngi ong up sekon ngan sapentien up sekon ngin salet ngin long ki bayai sya ngin ong to hang no kapor pat ba imei pa idla sungbit in selam in sa ai pi kata mo ta number 1 patience jingai sya number 2 kan mau ne Blei ai certificate ayu ngi sutanan ne mangin dayok we ke syubuk mentang le exam I miss I ai ngi smiley I ai star kan no jing sutanan ne ngi comment ngi ya thulot barokhat teng dayok ki report cards jungi hapo remarks si miss thought very good excellent ani ong very hard working nani la ong kita ki remarks ngi sa iyo ne keep it up ni kan nang so comment ni so ni langsung ni rak tak report card jangi ban pet ni lo ya barokhat gi bahing basam dei berkat juk ong Blei long bacanai perfect di ngiru kom ki kun kena ni kwa de man yo kom kata ka certificate lo Blei long tui kun jangai long bacanai long perfect haki kambaro namar kata ke im ke jongi ala dangi don ke ban le perfect in le to perfection ni ban le tang mandap kam tam hukum kini ki por ni no hikai jungi ki ai ni ki assignments ne ki ai ki work ngin habut ni jeng buan teng hai khat khat le tang mandap chu copy no tang mandap dap ko homework ni submit no klem da le janai klem da sung thu tho ayuru bo la kabut kata kamu deh that is not kaba ong Blei to perfection mom tim teng pak dia ngasih tip ngaki kena ki don dalam exam em kai ira don kan ba mi sabar dik la kwa mi lang tho tang mandap target la kaun lupa tonyo 3 4 5 la kaun ayo pas mak la biang submit no paper namar balai that tho danang ru that ban tho tho tang kat ban pas mi no sabar na tu perlu cengal le kai te sabar ngar kwa le kai lang ti makan tu kenya pi ki hap ki parit ada pi le janai pendap hok Blei so reward if you ada pilong ki bak janai le hok ni dei ru ban long kham tam na kan ni ka jinghiathuhkhana kan mau ujub long kumno Ktien jog ba shep tieng U Blei ba iet U Blei ba nget U Blei ini kita karakter ke ba
ni dei bandon mengiru ni iet U Blei ni net U Blei udon telah ka plan na mentajungi nim dei ban chep tiang Jeremiah khandai kalau ong no Jeremiah 29:11 maka di ka verse bangas tutanat bangas kan maman ka por U Blei ong no madon ka plan na mentajung fi for I know the plans I have for you U Blei ong pim dei ban tiang U Blei don lupa ka plan na mentajungi wait do ki hap ki badet ni long precious hadu kata khmat chung don la ka plan na mentajung ni ka ai ka bangide ban le ka long tam ni shu ngin yet ngin shanya ngin le ka monju ngin shep ting u pat Blei hi un sapun long ki baro pat ka bakhat du ka long ka de ka jinglong ka bangide ban long ka long ngin kiar ke na ka iben dei ujup pit tu kan mau ujup sha iben em hakalok la jong usha ban iben Melarkam ke ong, melarkam itu, melarkam su upang, yap nok ke ong iu. Ndai tang kata, ki parlok ki iben uju, ki iben, ki ong iu mel saja kan ni ki iben. Nang ta, aku ban pengken mau yu fi ken ki hep ki berit. Kim cu dei ban iben ni ki wei. Ngin ken mau bu jisu la thi ngi da kedor ba ke senam jong ula yap alo ke ding phna na ka benta jong Pat kwa kanya ni mangin sujud nak untuk bat don la ka plan benta jong ni. Dia shwa ngan penkut ngaku penyithukkhana phi pe jinghiathuhkhana berit. Sap hamo kani ka jinghiathuhkhana ka dei sipang wei pa bodon wei khun. To. Sisin em don wei khunna. Ni khunna pasal syak buli bahas skul hayi apa Ibri ki ben yu ki parlok chung ki ben yu ki se sngo ku de ku melarkam ki parlok ju ki ju ben ha yu kim ju kham lelang parlok ju kham don parlok so si ha se shong marwei tiu ne khna asisen da jing sngo diao men sim ale chajan ku pa ju ba ku li ong papa pa ong oi khon ba le u pe u taw khon i da ka dor khamat ju susi kanok kata ka khamat chung kamlong ka balong cheerful kamlong happy tu long uta papa uta ku pa la sung thu ong ta khun le yang ong papa pi tharai phila panya thu yang ka value of my life ka jingkor jong ka jing im jong ngadon dor ma ngalong kor dor ma khamat chung ki wei ku pa ya thu se yang la ki parlok jong ki ken kor mo yang ngadon value ne am di ku pau pe la khun sus e u la sung thu bo ne khun ju de victim jong ka jing sha kren beng ni ong kum nu bullying mo ki se cha bully ku pau la sung thu bo ne khun ju de victim of bullying ti le kum no tham ju ba e to ku pa le choi kamra chim yu wei mau bo sai bu ba ha yu ta mau bo ko pang ta mau la o song ma kum ta u shem yu ta mau u ai khun daw la ai khun wong ku khun kam ju ba be na ma ka ta ka jing kli ju u shong ba yu ta khun ku khun a kwa e phi ban le wei ka kam shem yu ni u mau ki le cha te sa ka yo kan ka yo ki le cha te sa ka yo ra yu ni u mau na pila ra yu ni u mau wat kran e ru shura la da dan ba kli phi kum no phi wat ju ba Shulia kumno shura tang kikti arteli jong kumni ra two fingers ni pen i kumni to ta khna ko ngo ushim ta ma ule chacha kayo ya chacha kayo wani be kong i pe i tai khna yong ko baba pi dio ni ma khna kham ong e sam pe yang ta ma tana i tai kong yong to baba ngan thiet dok mangai ni mau phin ai ka nu phin ai ngau ni mau ngakwa manga man yo ni mau ngan ra siang an bu kai dai kana kin mau ong pa wat ong ai dai kana klam chu bab isu le ni shara atli ki ti si jiro dai kong pe ita ki ti ong aspa to ngan sim dok mangai ni mau ti to kana ko mau pa khom ong man ai ni kum nu mare ken chu pa ong papa ite ikong em ikwa ban thiet u ni mau aspa tangka ti pa won em ap shwa khun pa pat le ra yang yu ni mau jong fi e cha te wi pa ka hang te
Teka museum. Pitip ke museum ka deka museum sa ibu itu kitiar barim man sa jeng kan mau mo sa ban besak nam iki tira sta sa museum. Tu tau kena ko usim ta mau boleh sa museum. Unda la poi hang taru we brio yo iyo tau pe yo tau mau ni u tanat. Tu ong tau baba. Ku baba pindiu ni mau. Walam cuba. Kat no fin ayang ni mau. Tak kena usura yang kum ni. Atli kikti sejurang. Tim, tau baru pej uang atli. Oh, arspa. Tongan kiat no ngah. Uang kumta. Tongan sim nak mengayu tau mau. Kuntit tau kena uang. Jikong meneri pan arspa. Ni baru pan arspa numta. Cuk ni mare ane itu yang ipa. Mare siyo. Le itu yang ipa. Ipa. Iti kong ru ipan arspa. Tu baru ipan arspa. Nek kumnu. Abshwa. Last mentang aku efi, bafin shimyu ni umau, pinra pekte te kedukan te bedi mau lenai, bedi ki mau koridor, pi te kedukan te, aku bafin shimyu ni umau, pinra hau te utrai jong ke te kedukan, bedi kini ki mau koridor, peniu ni umau ho. Wat omong ma pi snap, bat ladau clear pi sepang ni umau. Lihat biang kumjuh rak tang ateli kikti sejurong. Di takun sim yang tahu mau lek cerita cakap dia iki precious stones mai iki mau lenai lan iki mau koridor. Rak perih tahu trai usim tahu mau tahu trai jong kata kedukan senyu tahu mau. Nei me yok muni mau long one of the rarest. Kumjuh isu ane. Kumjuh yo isu long ba koridor. I must have it wong. Ngadi banyo ni umau. Ai no yang mentang-mentangan siu kat mama kuat. Ai no yang ada umau. Long mau kodor sisa. Kuat ban sim nak manga. Dia tak kena tahu beli uang kat no mandi. Tak kena surat yang kikti atli tentu sejurang. Dia tahu terai dukan baik. Arlang uang. Arlang mentang-mentang ngan sim. Ngan sim nak mangayu ni umau. Arlang. Dia tak kena. Jadi kong mana yang arspa, di bari yang arspa, uni uang arlang, cuan marek biang si ipa, marek si ipa, papa, tu try dukan dia, kuat pan ini mau arlang, dia tahu kepau uang kumno, uang itu tahu kena, dan seru, pensiong hawi jaga, ikon, aku akan ikai via kawe, but kata kalong. Kumno ngipet ya kejing imu jajong. Kumno kibrio pi tharai kibrio pi kuat banbu ya dia hang tu hajaka yau. Hang tu khamat jong ke museum. Ba kibrio kimyo iya ka words jong fi. Kim tip kat no pilong ba koridor. Kimyo iya ka jinglong ka bahasa pok jong pi. Kat no tau diamond badan hapok jong pi. Kim pat sung tu ka words jong fi. Pilong ba koridor. Pilong bakan sai tam, U Blei ulah senang kerpang ya pi, ulah tiada pi dah kedor ke senang, kasyong api mentah, hatu pi kuat ban surrender ya lah dia, hai value ibarat, ni pi kuat bapa buat utau bah yo iya kedor jong pi, ulah sius pa ya pi unong, he is the rarest, mengalah senang kerpang, namar kata, iwei nangi, hilong ki kerpang pala dah kamat U Blei ulah tahu kerpang yangi. Ngilong ki diamonds kamat U Blei. Nama kata kasyong hangi. In surrender ya dia hosoi tan. Baka words jongi hak kamat jong kamlong in preserve you namanta u Jisu. Namanta U Blei. Bala IT u kun jong manyap. Halor ka dim panana namanta jongi plus sius pa palat yangi da kador ba kasnam ka jong. Namar utip ngilong kita ki koridor ki ki jong. Mo hebret pinkan mau kini. Namar katai kini ki values bangin value la ka jong jing im bat kham tam ngim de ban kren ben ada ngi ha ba ki jing e ka no yin pai su Jisu in pan me ka bon u ngin dwai be ya man la kasngi ban ma uhi un saya rap yangi unom ia no yangi ula tip lupa ya ka plan nam ta jongi ka ek bang don kam ngi ban le shanya ba ya su nget be ya bat su dwai U Blei nak banta ka burom jong amen. Akan ikapor ngan kod ya iwe ne ki kon khna
Bin ai aku ke jingwai ngan khot i damut kerpang jamu. Bin ai aku ke jingwai ke beketeng bunong suspa jonga uim. Asa marway tang marway hajing shitam mensim ka ut kayai bisa laki kmat shaneng akmi lanu jing yarap kanwan kamet ka ut batar kisha donut kamong Batung Ktien pendiau penrem Henry ngayai ap germen Bau nong sus paun wan man pen kya Men sim jong alek men Turwai Dry Jing pang kin shem jing kya Jing kup kin yo lai lu Kamba ba krau tikilap pau Bunong sius pa jong uim Bunong sius pa jong uim Long pilya ding ba ai jing hem men sim jong Halenti kan tebe jing shai Ya jing dom ka be sha Dry arhem katma to ai hanga donut baklan bangan yang anum ken ran dry un prang yang angan ting shine gom kak siar men sim jong alek men Iaroh you try Jing bang kin shem jing kya Jing kup kin yo lai lu Kamba bakrau Tikilapau Bunong sius pa jong uim Men sim jong alek men Turwai Iaroh you try Jing bang kin shem jing kya Jing kup kin yo lai lu Kamba bakrau tikilapau Bunong sius pa jong uim Bunong sius pa jong uim
Blei shibun ya idamut kerpang jamu namun tak ketul ke jingrwai kapapan kan mau yang ni unong sus pa cungau im bat dei mau bansa sus pa yang ni bat bansa pelat yang ni niki jing baro ai ku Blei lui arki lai rap ha kapa dem i damut ni ke jingrwai ti hakan ni kapor ni ai ku Blei ru ya baru aki Blei dap bani shimenta hakan ni ke program ko mangaloong mene sa sisien pat nga ai ku Blei pi baru ba dia baru aki beladon keti hakaban penbit penbiang kan ni ke program ka jingdwai ke jonga kolong bo Blei no kurku pi ba pinang la man syakri u ha isap italen bo Blei ai pi dia kan ni ke porpan ngin poi sha itu ipat iba day shapanki activities mo nga tip aman katayo yo ikini ki activities ki jong phin dei ti hakani katayo ru ni ngala perkhat ke ken ba pinyele ti ngakan mau ba kani kasan dia ke banwan kan dei ka women's week kan kani ka week ke banwan ka dei ka women's week ba kan next sunday ka dei ka women's sunday tang ba jing sosen ai ne ime it teng ime ka men kasnem te kata kilai amare kan saya pynkhreh jinghikai jingrwai kilai lech ni sate kilai pynkhreh ki program ba per kilai bon kam kum last year try kata por kilai long ready man sedang no ek women's week kum la shai ka mande and this time kani kasnem pada ba pli kimyo banwan Jingiaseng kimyo ban celebrate ek women's week kum ki julia man kasnem susun mana ki kelas dia ba tarai kata ni jing miss ni langsung miss bahaya ke women's week ti namar kata ngal aspur khat ken kunungin cheer up yaki ni ni cheer up i mei imi kai kaka ya ki men kan thei la ni ki bahayang kan thei juni ti ngal aspur khat ba ka activity bangin le na man taw tayo kolong bangin shishna ni kat ken mo in sinan ikat bikin dia in ai ki ban cheer up eki ti kidon kitu kinuksa jong tu kikat ben sapan EFA screen sa snakum kitu pila ban thok kabag pikwa pila ban thok happy women's day lani happy women's week ti ka team jong ani ko women's week hakan ni katayo sapan EFA hapo ka screen sa page ba ka team jong ka women's week hakan ni ka snem arajar arthok bakalapha kalong long slur banwan ra ya ki jingkla kini ke team jong ko women's week long slur banwan ra ya ki jingkla machine esta salonong dekat rio ti pila ban snai ki ka jong fia lo kini ke team ru ki bala he le ki long creative ba ban yang ngir ke dang long creative ma fi ngati ngam dan kaman da batai than pila ban penong creative pila ban snai penat hai ki ka jong fi bu hai ki envelope sai ki kino ki bahayeng jong fiki kan thei iba pisno day ban ai kan ni kan sa up iki mo makin celebrate ek women's week nang tam pila ban bat itu ikat kum tu sondur pa inunu ban sondur sapa kan WhatsApp tu kan number kan se yang tu apa try jong ke screen sampai itu number hang tu dia sapa sa sondur sapa ka tu kan number nei dingin sapan i pa de kikat jong fik eki ba pila shna ngin sapan i dia ha ka take away ka tayo pa de sapet ken se i ka dur jong firu sa sondur khnang ken mo ba pinyo i kwa ya manyo i la di hang tu ba pila le kam ta kwe pinyo i di sale khnang kata mo sa sondur sabat itu ikat hakti kum tu sapan i ba pila shna lawan pi lawan shna ki pop up card su sepet me DIY do it yourself apa pinapet gitu ubon ha bahikai kum no bansna gitu ki pop up card su ki tenat isale gitu ma di mentapat tongin yakmi ya kini ki assignment by kila submit ki kena ka activity ko mencintayo ba ai imes jong pi bat min sapek ni ba ni ai ku Blei gitu baro ku Blei shimenta ban pendep yakini ki activities ki jong ki Blei ngkur khu pi baro
jaga bawai jong ni ke jingiaseng dia nganget bau beli kurku yang leng ba ke jing yo snow ya ki jingwai ke jing snap ke Ktien ke jong U Blei bat kam tam ha ka ba ni snap ni sha skor ke Ktien ke jong U ba ke jinghiathuhkhana ke Ktien ke jong U bat nganget U Blei usap yarap ba ke bangi yo snow ke jong sa ki do nut ke jongi kan yarap yang anen kong kan yarap lang ni baro ki ba pet ke ni ke program ba U Blei hi unlong kabor ba namar ba umai uhi di unong sispa jungi di naman ta kaburam ke jong U Blei amen ti sya bangin nyawai ni karpat dia piki khun hap ki badan hayang baro ba penya yang lang penya bu ki kti ni ong ke jing dwai utrai bat ni se kurku kunwai doken dia yang ken to khabar ong lang ke jing dwai utrai mom to ku pa jungi ba hapneng long ba khuat ki kerteng jongi Wan Khynnah jong ni long kamon jong mi ha kando kamba hapneng to ai ngi mentai ki jing bam jong ni bala kasni to map ru ngi ki rengkang jong ni kumbangi ru ngi map ki bale sni ni to wat alam ngi ki jing pen shoy ru nri sumar ngi na ka pasni na ba jong mi long Khynnah ka bor bat ka buram ru halakata amen bala ka bawai no to ai ba jing ai Jesus Christ utrai ki jing itba jong Blei kupa Tem ka jing slok bat yang mensi mukut to abi kini lai huwe kin shong kat bat ni kum ka jing seng khna kin shong kat bat ki khun heb bat rengkat ru bat ki riu ngai kilen satlak ka perthai mentaj ki bom jukut ru amen